Wan sha ka First Mega Expo ha Khliehriat, kaba la sdang naduh 27 tarik u Naitung bad kan kut ha ka 16 tarik u Nailar 2022. Phin ïoh shibun ki tiar ban pynrem ïing bad ki tiar ba phi pyndonkam man la ka sngi. Wan ban sakhi da lade bad rah ïa ki, wat nym pep, ïoh phi bynnud. Te shitom haduh mynta, khamtam ka Central Executive Committee bad ngi la don ruh ka sub committee, khamtam tang Nongstoiñ. Ka Nongstoiñ dei ka constituency kaba ngi ñiew ïa ka kum ka parent constituency, ngi lah ban ong ïa ka. Te kumba phi ong ma phi mynta ki don lehse lai saw ngut. Te ngin sa shim ïa ki rai kine ki khyndiat sngi ki ban wan. Ïa mynta ngim pat ong ïano bad mano. Ka dei kaba phi ong phi ngi don lai ngut saw ngut. Te ka rai ngin sa shim ha ki khyndiat sngi ki ban wan. Em, kata ka jingpan pan Bah Dios ngan ym lah ban ong ïa mynta. Ka shong Bah Dios namar ïa kaba khlem apply. Te ngin ym lah ban kren ei haba ïadei bad kata ka phang.